pat nga pdiang sngewbha ïa phi ki hep ki barit bad baroh kiba peit lang ïa kane ka program kaba ngi ju wanrah sha phi ha man la ka taïew. Bad nga ngeit phi la mad ïa ka jingkyrkhu lyngba kine ki taïew ba la dep, bad ai ngin mad ïa ka jingkyrkhu jong U Blei ha kane ka por ruh lyngba ka jingshakri jong ki khynnah. Bad ha kane ka por shuwa ba ngin leit ban ïaid shaphrang ha ka jingshakri jong ngi, ngin leit ban duwai bad ban pynkyntang ïa ki kti ki jong U Blei ha kane ka por baroh. Te kumta nga kyrpad ïa ki hep ki barit, phin buh lang ïa ki kti jong phi kumne bad ngin leit ban pynkut ïa ka jingduwai nadien jong nga. Ngin leit ban duwai lang ha kane ka por. Trai Jisu, nga wan ban ainguh ïa me ba me pynlah ïa ngi ban shakri lang ïa me ha kane ka por na ki ïing jong ngi. Trai Jisu, kyrkhu ïa baroh ki nongshim bynta, pynsleh ïa ki da U Mynsiem Bakhuid jong me. Trai Jisu, kyrkhu ïa baroh ki jingshakri, ai kin long kiba pdiang hun ha khmat jong me. Bad Trai Jisu, kyrkhu ïa baroh kiba peit ïa kane ka program, ai kin mad ïa ka jingkyrkhu jong me ha kane ka por. Trai Jisu, ka burom bad ka jingnguh ngi ai sha me. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. Haleluya! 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 Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki para khynnah kiba peit lyngba kane ka program bad kumjuh ruh kiba la heh la san. Ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Mynta to ngin ïa leit ban ïa mane lang ïa U Trai, ngin ïa rwai kato ka jingrwai kaba ong Jesus, Lamb of God. John chapter 1 verse 29. Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up, I'll be a fool. You are my all in all. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel, Lord, to give up, I'll be a fool. You are my all in all. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, ka jong me Jisu. Ïa ka bor kyrteng ka jong me Jisu. Mane me Jisu ka ktien kyrteng ka jong me. Kyrteng ka jong me ka long ba halor tam Jisu. Mane me Jisu. Mane me Jisu. Ka ktien kyrteng ka jong me Jisu. Mane me. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Jisu, ngi mane me Jisu. Me dei ban ïoh ka jingïaroh na ngi Jisu. Me dei ban ïoh ka burom na ngi Jisu. Hallelujah Jisu. Sha me ngi ai ka burom. Sha me ngi ai ka jingïaroh Jisu. Ngi ai sha me ka jing. Ngi mane me Jisu. Pynkhraw kyrteng ka jong me. Jisu, ngi mane me. You are worthy of it all. Jisu, me dei ban ïoh ka jingïaroh, me dei ban ïoh ka burom, Jisu. Jisu, ngi mane me. Hallelujah. Jisu, kyntiew kyrteng ka jong me. Hallelujah. Jisu, kyntiew kyrteng ka jong me. Jisu, ngi mane me Jisu. Amen. Hello paralok baroh. Phi ïohi ne em ïa nga, nga ngam ïohi ei ei hangne, ka dum tliw tliw. Ngam i mat shuh ban leh kaei kaei ruh namar ka dum palat kane ka jaka. Ka dum palat te. Nga kwah ba phin ïohi ïa nga. Oh yes, oh ka light ka la wan. Te nga ngeit phi la ïohi ïa nga, ïa ka dur ka jong nga. Ai nguh U Blei la ïoh ka light. Te ha kane ka por nga kwah ban wanrah sha phi ïa ka ktien ka jong U Blei shaphang ba U Jisu u long ka jingshai jong ka pyrthei. Okay, nga ngeit ha ka por ba mynta ba nga ong ïa phi hello paralok, haba phi khlem ïohi ïa nga, phi la sngew lynga de phi kwah ban ïohi namar balei, ïohsngew tang ka sur, ka dum tliw tliw. Te hynrei haba ka jingshai ka wan, phi la ïohi bad phi i mat, don aïu ha kane ka kamra ba nga kren ma nga, dei ne em? Te to ha kane ka por, kumba nga la ong, ngan kren shaphang ba U Jisu u long ka jingshai jong ka pyrthei. U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei bad kane ka pyrthei ka la dap da ka jingbymman suda. Bad kata ka jingbymman ka dei namar ba ki briew ki ïeit ïa kata ka jingdum namar ba ïa ki briew la synshar da ka pop. To ngan wanrah sha phi ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngin pule shuwa ïa ka ktien ka jong U Blei bad ngan sa batai ïa phi kham bniah shuh shuh ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ngan pule na ka Gospel jong u Ïoannis lynnong ba 3, dkhot ba 19. Nga ngeit phi la lah bha ka dkhot ba 16, te ngan ym pule shuh, ngan pule ka dkhot kaba 19 ter ter mo. To ngin ïa pule lang, lada phi la don ka Bible bad phi, kham pynkloi ban peit ïa ka Bible jong phi sha ka Gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 19, ka ong kumne mo. Kane te ka long kata ka jingpynrem, ba ka jingshai ka la wan ha ka pyrthei. Bad ki briew ki ïa ïeit khamtam ïa ka jingdum ban ïa kata ka jingshai. Okay? Naba ki la long bymman ki jingleh jong ki. Naba u briew baroh ba ïaleh ïa kaba sniew u shun ïa kata ka jingshai. Bad um wan ha kata ka jingshai ïoh ba yn sneng pyrshah ïa ki jingleh jong u. Okay. Ngi la pule na ka ktien ka jong U Blei bad ngi ïohi hangne ba ka ktien jong U Blei u ong, ka ong ba ïa kata ka jingshai ka la wan sha ka pyrthei. Mano ba long kata ka jingshai? Nga la ong ïa phi mynne ba U Jisu u long ka jingshai. Wat na ka Gospel jong u Ïoannis lynnong ba 8 dkhot ba 12, U Jisu u ong nga long ka jingshai jong ka pyrthei. Te hangne uei ba dei kata ka jingshai? U Jisu u long ka jingshai. Hynrei ka pyrthei ka dap da ka jingdum tiew tiew namar ka pop jong ki briew. Ki briew ki ïeit, hangne ka ktien jong U Blei ka ong. Mynne nga la pule, ka ong ba ki ïeit ïa kata ka jingdum. Ki ïeit ïa kata ka jingdum. Okay. Hato ma phi bad ma nga, mynne ha ka por ba ka dum kane ka kamra phi sngewtynnat ban peit ïa ka video lada ka dum katu ka video? Lane phi sngewtynnat ban don ha ïing lada leit light phi sngewtynnat ban leh ei ei? Phi tieng pynban ne em, dei ne em, ym don ba sngewtynnat ïa ka jingdum. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, ka ktien jong U Blei ka ong ba u briew, ki briew ki sngewtynnat ïa ka jingdum, ki ïeit ïa ka jingdum, ka ktien jong U Blei ka ong hangne. Ki ïeit ïa ka jingdum. Hangne kam thew ïa ka jingdum ka jingleit light lane ha ki por ki thang da ki sharak mo, ban pynshai ki ïing jong ki, ym dei ba ym don sharak ha katu ka por, kam dei kumta. Hynrei ngan ong ïa phi ba kata ka pop, kata ka pop ka synshar ha ka dohnud ka jong u briew, bad kata keiñ ka pop ka long ka jingdum. Ka ktien jong U Blei ka ong ki ïeit ïa ka jingdum, ki ïeit ïa ka jingdum namar balei? Haba don kata ka jingdum, ki lah ban leh ki kam bymman jong ki. Kata ka dei ka ktien jong, kaei kaba ka ktien jong U Blei ka ong ha katu ka dkhot ba 19 ka ong, ki briew ki la ïeit khamtam ïa ka jingdum ban ïa kata ka jingshai namar ki la long bymman ki jingleh jong ki. Okay. Ki ïeit ïa ka jingdum bad kita ki jingleh jong ki ki long kiba bymman. Kaba mut, phi tip balei ki sngewtynnat ïa ka jingdum? Namar haba don ka jingdum, lada ki leh bymman katno katno ruh, ka dohnud jong ki kim sngew ei ei, ym don jingsngew ei ei haba ki leh kano kano ka jingbymman. Sngewthuh haba nga ong ka kyntien jingleh bymman, ka mut kano kano kaba sniew, kano kano kaba sniew ki leh, kata ka pop ka pynleh kano kano kaba sniew. Nga lah ban shu ai nuksa, ka jingbitar, ka jingdombit, ka jingsaitlah, ka dei ka jingbishni, ka jingïashun, ka jingïamai, ka jingïashoh ïadat, ka dei kiei kiei tharai, ka jingthok, ka jingshukor, kita ki dei ki jingbymman, bad ka jingbymkohnguh, kata ka jingbymman ka la long kaba kynrei haduh katta katta. Ym dei tang ha ka por jong U Jisu, wat haduh mynta kata ka dang ïai long ha ka dohnud ka jong u briew ha kane ka pyrthei. Bad ngan ïathuh ïa phi, ngan ai kane ka example ïa phi. To hangne nga la khap ïa kane ha ka dur jong ka dohnud. Mutdur kane ka dei ka dohnud jong u briew. Bad kane ka diang na ka bynta ka pop jong u briew. Ma ngan ngan ong ïa phi ka ïeng na bynta pop jong u briew. Te mynta da leh pop katno katno ha kane ka dohnud, ym don jingsalia ei ei, ym don jingpatiaw ei ei. Namar balei? Kata ka dohnud ka long kaba dum, kaba kah dum da ka pop suda. Bad katba nang leh ïa ka pop nang sngewbang, katba nang leh ïa ka pop nang sngewbang. Bad kane ka dohnud ka ïeit ban don beit ha kaba dum, ka sngewtynnat beit ban shah synshar ha kata ka jingdum. Okay, kata ka dei kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong ba kita ki briew ki la ïeit, kim ithuh ïa kata ka jingshai, kim kwah hi ruh. Ka ktien jong U Blei dkhot ba ka 20 na ong, naba u briew baroh uba ïai leh ïa kaba sniew u shun ïa kata ka jingshai. Baroh kiba don ïa ka pop, ngan ong ïa phi, ki shun ïa kata ka jingshai. Balei? Kumne phi i ïa ka nuksa, phi i ïa ka nuksa ba ha ka por ba ka lip katu ka light ka dum, phim i mat ei ei. Phim tip ba nga shong hangne ruh, phim ïohi ba nga shong hangne ruh. Dei ne em, phim i mat ïa nga. Te dei tad ynda haba ka light ka la meh, phi sa i mat ïa nga ba nga don hangne, phi ïohi lut ïa kane ka jaka kaba nga don ma nga hangne. Phi ïohi i miss i long dur kumno, dei ne em, i phong ka jaiñsem kaba kumno, phi ïohi, dei ne em, namar ba ka jingshai ka la wan. Te kine ki briew kiba sngewtynnat ban ïaleh ïa ka pop, kim kwah, kim kwah ban wan sha kata ka jingshai namar balei? Sa ïohi ki leh aïu. Hynrei ngan ong nga ïa phi, phi kynmaw mynta katto kawei ka sien nga la kren shaphang ba U Jisu, U Blei u ïohi lut ïa ka dohnud jong phi. Ngim lah ban buhrieh na U Blei lei, ngim lah ban buhrieh. Hynrei ha kata ka dohnud ka don ka jingsngewhun. Ha kata ka dohnud ka don ka jingsngewhun haba leh ïa kata ka pop, nang sngewbang, nang sngewbang, nang sngewbang. Ym kwah ban wan sha kata ka jingshai. Te kaei kaba jia? Kata ka dohnud kaba la synshar da ka pop, ka ktien jong U Blei ka ong ka bainong jong ka pop ka long ka jingïap. Kaba sngewsih haba ïa ka dohnud ka jong u briew la synshar da ka pop. Kaba sngewsih ka long kaba kut jong kata ka dohnud ka dei ka jingïap kaba bymjukut. Hooid, u briew baroh un ïap ha kawei ka sngi, baroh u briew ba kha shane ka pyrthei un ïap. Hynrei ka don ka jingpher lada ïa u briew uba ka dohnud jong u ka dang synshar ka pop. Kata ka dohnud, uta u briew un leit sha ka jingïap kaba bymjukut, kaba mut ka dujok ding kaba bymjukut. Kata ka long kaei kaei kaba shyrkhei. Te hynrei ngi ainguh ïa U Blei kumba nga la pule ka ktien ka jong U Blei mynne ka ong ba kata ka jingshai ka la wan sha kane ka pyrthei. Uta uba long ka jingshai, uba long U Jisu u la wan sha kane ka pyrthei. Ban leh aïu? Ban ai ha ngi ïa ka jingshai jong ka jingim. Mynta haba une u briew uba ka dohnud jong u la kah dum, mo, u Soitan u la kah matlah, ka pop ka la synshar. Ym dei ba ym lah ban pynkhuid ïa ka pop jong u, lah. Ym dei ba ym lah ban wanrah ïa ka jingshai ha u, lah. Bad U Jisu u la wan khnang sha kane ka pyrthei ban pynim ïa kiba kum kita ki briew, kiba la leh bymman, kiba la sngewtynnat, kiba ïeit ban leh ïa kano kano kaba sniew, kiba la shah synshar ha ka pop, kiba la shah teh shah khum ha ka pop. U Jisu u wan sha kane ka pyrthei na ka bynta kiba kum kita, ban pyllait im ïa ki, ban map ïa ka pop jong ki, ban sait khuid ïa ka pop jong ki da ka snam ka jong u. Bad lada uba kum uta u briew u ngeit ha U Jisu, u ngeit ha U Jisu. Namar ka dkhot kaba 16, nga ngeit ba phi la ju pule bha, Ïoannis 3:16 ka ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Uei uei ruh uba ngeit ha u, lada ma phi phi jied ban ngeit ïa U Jisu ha kane ka janmiet, phi sngewthuh ba phi ïeit ban leh ïa ka pop, ka don beit ka jingsngewtynnat ban leh ïa ka pop, don beit ka jingsngewtynnat ban dom ban bitar, don beit ka jingsngewtynnat ban thok ban shukor, don beit ka jingsngewtynnat ban ïadom, ban ïamai, ban ïania, ban ïashoh, don beit ka jingbishni ha ka dohnud. Lada phi sngewthuh kumta, phi sngewthuh ba kata ka pop ka synshar ïa ka dohnud ka jong phi. Bad phi kwah ban kylla kaba mut, phi kwah ban jop, ban ïoh ïa ka jingpyllait na kata ka pop kaba synshar ïa ka dohnud ka jong phi, ngan ïathuh ïa phi. Dei tang haba phi ngeit ha U Jisu. Kata dei kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong. Uei uei uba ngeit ha u, un ym jot shuh, un ym jot shuh da lei lei ruh em. U Jisu u lah ban pynim ïa uta u briew uba sngewthuh ba u kwah ban lait na kata ka pop kaba synshar ïa ka dohnud ka jong u. Bad dei tang haba u ngeit ïa U Jisu, u ïashem ïa U Jisu. Peit kum katu mynne, ka jingshai, ka shai ha kane ka kamra. Bad ïohi ïa kiei kiei kiba don ha kane ka kamra. Bad haba uno uno u briew, lada ma phi, phi ïashem ïa U Jisu, kum ma nga ruh nga ïashem ïa U Jisu, nga ïohi lut ïa kita ki pop ki jong nga, nga ïohi lut ïa kita ki pop ki jong nga. Bad nga pan map, ma phi ruh lada phi ïashem ïa U Jisu ba long ka jingshai, bad kata ka pop kaba don ha ka dohnud jong phi kan paw tyngkrein bad kan pynlong ïa phi ba phin sngewsih ban kylla ba mut ban pan map na U Jisu. Bad U Jisu da shisha u lah ban map ïa ki pop ki jong phi baroh. Bad haba U Jisu ba long ka jingshai u wan ha ka dohnud jong phi, un pynkhuid lut ïa ka pop na ka dohnud ka jong phi. Bad ka dohnud jong phi kan long kaba pdiang hun, phin long u khun lane ka khun ka jong U Blei. Bad U Jisu ba long ka jingshai un shong ha ka dohnud ka jong phi. Bad uta ka dohnud jong uta u briew, na kata ka jingsah synshar ha ka pop, ka jingshai ka la synshar ha u, U Jisu synshar ha u. Bad hooid, ïa ka jinglong briew ka lah ban don ka jingïaleh jong ka pop, namar ba dang dei u briew, teng teng ka lah ban wan ka jingdom. Hynrei peit kum mynta, lehse to ka wan ka jingdom, la ïohi noh ïa kata ka pop, ani, la ïohi noh ïa kata ka pop mo kaba wan na ka dohnud ka jong phi, bad ka pynlong ïa phi ba phin sngewsih ban ong, Jisu, map ïa ki pop ki jong nga. Ka la wan, lehse ka wan ka jingbishni ha ka dohnud jong phi, to ani, phi la ïohi ïa ka dohnud jong phi, namar ba U Jisu ba long ka jingshai u synshar ha ka dohnud jong phi, phi la ïohi ba ka pop, ba kata ka pop jong ka jingbishni ka wan ha ka dohnud jong phi, bad kloi lan phi ong, map Jisu, map ïa ki pop ki jong nga. Ngam kwah ban don ïa kane ka dohnud ba bishni lane ka dei ka dohnud kaba sarong mo, kaba pynthohbria, kaba pyntngit, kaba pynjah-ing. Phim kwah shuh ba kata ka pop kan synshar ha ka dohnud ka jong phi. Kata ka dei ka dohnud kaba la pdiang ïa U Jisu. Haba la pdiang ïa U Jisu, la ngeit U Jisu, la pynkhuid ïa ka dohnud, ka jingshai ka jong U Jisu, U Jisu ba long ka jingshai u synshar ha ka dohnud jong phi. Kano kano ka bym khuid, kano kano kaba tngit kaba wan ban pyntngit ïa ka dohnud jong phi, phi kloi lan, phi ïohi noh ïa kata. U Jisu u kdew noh ïa kata ka pop ka jong phi, bad kloi lan phi kylla ba mut sha U Jisu. Bad lada don na pdeng jong phi ha kane ka por, hep barit, kaba phi, haba phi peit ïa lade, phi sngewtynnat ban leh ïa ka pop, phi sngewtynnat ban bishni, phi sngewtynnat ban sarong, phi sngewtynnat ban ïania ïamai, lane phi, ka don ka pop kaba teh ïa ka dohnud jong phi. Nga kwah ïa phi ba phin kylla kaba mut bad pan map na U Jisu, bad plie ïa ka dohnud ka jong phi, shah ba U Jisu un synshar ha ka dohnud ka jong phi. Nga ngeit phim kwah ban poi sha ka jingjot kaba bymjukut, phim kwah ban poi sha ka dujok ding kaba bymjukut. Hynrei phi kwah ba une U Jisu ba long ka jingshai un synshar ïa ka dohnud ka jong phi, bad kano kano ka pop kaba wan ïaleh pyrshah ïa phi, ba phin lah ban kylla ba mut kloi lan. Dei tang haba phi shah ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi, bad ngeit ïa U Jisu, ïashem ïa U Jisu uba long ka jingshai, hangta phin ïoh ïa ka jingshai jong ka jingim. Phin ym ïaid ïa ka jingdum. Kata ruh ka dei kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ba kita kiba bud ïa U Jisu, lada phi bud ïa U Jisu, yn ym don ka jingkah dum ha ka dohnud jong phi, ka pop kan ym lah ban synshar ban long trai halor jong phi, hynrei U Jisu un long trai. Bad phin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut, bad kan don ka jingkmen ban bud ïa une U Jisu, kan don ka jingpyllaitluid ïa ka mynsiem ban bud ïa une U Jisu. Namar phi sngewthuh em ba phi don ka por ba phi leh pop, don ka jingsheptieng de, don ka jingtieng thad thad de. Ïoh lap ïa kata ka pop. Bad katba phi dang don kata ka dohnud ka long kaba bha eh ïa phi ba phin phai sha U Jisu bad phin ïoh ïa ka jinglait na ka jingshah teh shah khum jong ka pop. Une u long uta U Jisu uba long ka jingshai jong ka jingim. U wanrah ïa kane ka jingshai sha kane ka pyrthei ban pynshai ïa ka dohnud kaba la kah dum ka jong ngi da ka pop. Bad ban weng noh ïa kata ka pop na ka dohnud jong ngi. Wat long kum kine ki briew kiba ïeit ban leh ïa kaba dum bad kim treh ban wan sha kata ka jingshai. Bad kim treh ban wan namar ki sngewtynnat ban ïaleh ïa kaba man. Bad kaba kut jong kata ka dohnud ka dei ka dujok ding bymjukut. Ngim kwah, nga ngeit phi phim kwah, nga ruh ngam kwah. Te kumta wan sha U Jisu. Ka dang don ka lad na ka bynta jong phi bad jong nga, bad ngin ïeit ïa lade ban ong Jisu, ba phin peit ïa lade ban ong lada ka don ne em kano kano ka pop kaba nga dang sngewtynnat ban leh, ban kylla kaba mut, bad ban ngeit ïa U Jisu, bad ban pan ïa ka jingaiei na u, ban pan map na U Jisu ïa kita ki pop kiba teh ba khum. Dei tang U Jisu ba lah ban pynim ïa ngi. Dei tang U Jisu ba lah ban pynkhuid ïa ka pop ka jong phi hep barit baroh. Ym don mano mano ba lah ban pynkhuid. Ym don mano mano ba lah ban pynkhuid ïa kata ka pop. Dei tang U Jisu, dei tang U Jisu hi ruh ba lah ban map ïa kita ki pop ki jong phi. Te ha kane ka por, kane ka dei kaba kut jong ka khubor ka jong nga. Te ha kane ka por to ngin ïa leit ban ïa duwai lang. Bad lada don kano kano ha ka dohnud ka jong phi, ka pop kaba dang synshar, lehse ba phi ïeit ïa ka dohnud, phi shem ba phi dang sngewtynnat ban leh ïa kano kano ka pop, kylla kaba mut ha kane ka janmiet, phai sha U Jisu. Bad phi tip kata ka pop kaba phi dang ïaleh ka pynsngewsih ïa U Blei. Bad wat nym pynsngewsih ïa U Blei, kylla kaba mut ha kane ka janmiet. Bad U Jisu u dang ïeit ïa phi, kylla kaba mut. Ka dang don ka lad na ka bynta jong phi. To ngin ïa duwai lang. Nga ruh ngan duwai na ka bynta jong phi. Bad phi ruh phi don hangno hangno kane ka por, duwai lang bad nga kane ka por. Trai Jisu, nga ainguh ïa me, A Trai, ba me la pynlah ïa nga, A Trai, ba ngan wanrah ïa kane ka ktien ka jong me, kaba me long, A Trai Jisu, ta ka jingshai sha kane ka pyrthei kane, A Trai. Bad A Blei Trai Jisu ba kordor, ngi kwah, A Blei, ban ïashem bad me uba long kata ka jingshai, A Blei Trai, khnang ba ngin ïohi lut ïa kita ki pop ki jong ngi ha ka dohnud ka jong ngi, bad ba ngin kylla kaba mut kane, A Trai. Don mano mano kane ka por ki hep ki barit kane, A Trai Jisu, Trai, kiba sngewthuh ba kata ka pop ka dang ïai don ha ka dohnud jong ki, ki sngewtynnat ban leh ïa kano kano ka pop ha ka jingim jong ki. Bad, A Trai Jisu, kim kwah, A Blei Trai, ki sngewtynnat ban leh na ka por sha ka por. Nga duwai ha kane ka por ba ka jingshai ka jong me kan pynshai ïa ka dohnud ka jong ki, bad kin ïohi kata ka pop ka jong ki, bad kin nang ban kylla kaba mut ban phai sha me. Dang don ka jingmap ha me kane, A Trai Jisu. Trai, Trai, nga duwai mynta ïa ka dohnud jong ki kin phai sha me, bad ba kin ngeit ha me, A Blei Trai, ba ka mynsiem jong ki kan ym jot shuh, A Blei Trai, bad ba kin bud ïa me, A Blei, kin ïoh ïa kata ka jingim kaba bymjukut. Bad, A Blei Trai, ba ma me uba long kata ka jingshai, men synshar ha ka dohnud ka jong ki kane, A Trai Jisu ba kordor. Trai, shim te kine ki hep ki barit baroh. Nga aiti ïa ki, ki ksang te ki jong me, ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen. Amen. Khublei shibun, hep barit baroh. Oh, hi friends. Phi kynmaw ïa i Suzy? Phi kynmaw ïa nga? Okay. Mynta ka sngi ngi don i special guest. I kyrteng i Jackie. To ngin ïa khot noh ïa i. Jackie! Oi. Ine i Jackie. Ong hi ki friends jong ngi. Hi. Ka mynta to ngin ïa khot lang ïa i Miss Shelly. Miss Shelly! Hi! Hi, Miss Shelly. Okay. Mynta ngan don special aïu re aïu ban hikai ïa phi, phi kwah ne em? Yes, yes. Okay, kata ka dei ba ngan hikai ïa ka Bible verse. Wow. Bible verse. Okay, to pynbud nadien jong nga mo paralok baroh. Okay. Okay, ong Ïoannis. You are this. Lynnong ba phra. Lynnong ba phra. Dkhot ba 12. Dkhot ba 12. Nga long. Nga long. U jingshai. U jingshai. Jong ka pyrthei. Jong ka pyrthei. Uta uba wan bud. Uta uba wan bud. Ïa nga. Ïa nga. Un ym ïaid ha kaba dum. Un ym ïaid ha kaba dum. Hynrei. Hynrei. Un ïoh. Un ïoh. Ïa ka jingshai. Ïa ka jingshai. Jong ka jingim. Jong ka jingim. Okay, very good. Ïoannis katno? Ïoannis lynnong ba phra dkhot ba 12. Very good, sa pule lyndet ho. Okay, bye. Bye, friends. Bye. Bye. Ha kane ka por nga ngeit phi la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu lyngba ka jingshakri jong ki khynnah. Bad nga kyrpad ïa phi, phin dang ïai bteng ïa ka ban peit ïa ka program kaba man la ka taïew jong ki khynnah. Bad nga kwah ban ong khublei shibun na bynta baroh kiba pyllait ïa ka por jong phi. Bad naduh ki hep ki barit, ki kmie ki kpa bad baroh kiba peit lang ïa kane ka program, kwah ban ong khublei shibun. Khublei.